Kajaintia National Council JNC belalam Kamadu General Secretary Uba Wanshwa Suting mentakasngi kile kendu ya ka Director Jongkatanan DERT Director of Educational and Research Training Meghalaya kokong RS Manar na kalyang kaseng kaladawa ban pinsngo ya kimat kibadan kam kibede mat ka jingbam thap no hikai ka jingbam yang ki jakale chabar ka jingpen slam ya ki scholarship jong gi khana puli mat ka jingpen long ya ka exam MTET tang shisien hak arsnam hak bede mat ka jingbam thap no hikai shu ha DIET thadlasken menta labon banai hak jaka jong ki arngot ki no hikai ki bala sha pan kan ria jaka tre ka seng kala pan pau ban ong kani ke jingpen kan ria jakatre ya kinohi kai kala jana kapor shakapor but juta bujli shu da kiwe but mentaru kala jab yang ha kani kashlem IGhi kai ha DIET thadlaskan kinohi kai ki bajuhi kai ya kiwe pat ki subject menta ki haban hi kai lang saya kita kiwe pat ki subject jong kitu ki arngut kibala sya penken ria jakatre bat kanie kalong ke aka kabala ban ong ba kampen hun ya kinong puli mat hakajo kapor kanie kalalong ru kum kaban khia ya kino hikai hibam dei kita kino hikai kibana kita ki subject henry ki hap ban hikai pat tang ban shu pendam ya ki course kawai pat ka jingdawa jong kaseng kalong ban penbet penbiang bha ya ki jaka le chabar namar andala jur uslam kala bantua hakanu kanu kapor kumju ru kaseng kadawa na katanat DERT badai ban pelong ya ka exam Meghalaya teacher eligibility test MTET manla usnam namar kumbalong menta ya kani ka exam la jupelong tang shisien haka arsnam bat kani kala ban kata ya kapor bat ka kerta jong gitu kino hikai ki badan kamban pas ya kani ka exam bat ya ka kerta bat kani kan kata ru ya ka yo kam yo jam jongki na kalyang kaseng kale kran ru bat ka kong mana ha kabayade bat ka jingpen slam ya ka scholarship jongki khana ba puli ha DIET bat halor kani ka kong mana kalaong baka sorkar kala da pelat ya ka pisa scholarship bat kanum stem shu yaki kena kinyo ya kani ka scholarship kabaki day banyo bat ha kabayade bat kite ki kam arteli ba pelat ka DIET thalasken na kalyang katanat kan sa pelat nyo yaki advertisement bat shen ansala ban penbet penbiang ya kani ka jingduna kinoy kai Nelor kita ikimat jingdawa kaseng kalaburu da ka jingtho hakmat ka director Jongkatanat Directorate of Educational and Research Training Meghalaya bat kemilemti bana kalyang katanat kan shimkhia halor kita ikimat ba kaseng kalapensngo bat dawa kiba day na kabenta ka jingbet jingbyang jonggitu kiba puli bat kiba hikai ha katay kaslam IG hikai ka DIET Thalaskan West Khasi Hills District. Mantagas ngi na liang jong ka JNC Jaintia National Council ngila yakandu badi Madam RS Manar badairu Director jong ka Directorate of Education and Research Training na bentaban pensngeu ya ka jing ka baki nong pule ha ka diet Thalaskan ba kunjuru ya ka jing ka ba kiba kinong kai ki ya kendu nama ka jing transfer ya ki arngut kinong kai badon hapo diet Thalaskan dan du bala transfer ya kini kinong nong kai arngut ki kena school ki ya kendu ya kata ka jing banyo ya ka jing kai namar balai kunta ya kini ki nandu bala transfer ya kini kinong kai syamla pendap ya ke vacancy kumenta da dakimnai teknik ke jingjia kamde syuk sin ke bankong kani ke jing transfer ya ke nang kai kala jia na kapor bat hakipor ke bala dem andala de transfer ya ke nang kai se ke bei pat ki jaga la long vacan no ki post leni amdon syuk ki nang kai hapo ka dayat Thalaskan dakibnai leni dakisnam
bat ka ba arpat don katukan ni ki jinge ba hapo daya thalesken ki noi kai bat ki no ki kena pule ki ya kendu kum yo ngalak ban ong kum ka sanitary toilet ru kam don ka bebiang yo la si andala Jerusalem habawan ke KLR kala ban ur ha kanu kanu por ta kata rung lap singu ya ka madam baka kenang bak banle ya ke ka badan kam ta nakaliang ka madam ru kala kular hiban ban simkia ya kini ki ar li kimat ki ba ngila pen singu bat ka balai pan ha ka jingi kendu jongi bat ka madam ni dawa na ka ka office yang ka DERT bahkan pelong no ya ka exam MTET man la usnem leni annually na markat kumba long menta ni yo iba ya ka exam MTET la penlong tang ha ka arsnem cisin bat kani kalong ka ek ba tu ya ka por jongi kena bat kena pule ru kim yo ya kata ka opportunity leni kinong hikai ru kinsa long kiba overage khamtam lada haka first attempt ke jongki haka ni ka MTET exam kim la ban pass Henry ban conduct ya ka exam hadu arsnem hadin kalong ke ek jingtu ya ka por jongki nong ikai leni jongki nong pule ka ka bakala pentingna leni ka assurance ka bala ai menta ka ba madam ila ai ka assurance ba ya kan exam MTET on pelong nadu usnem arjar abusan but nada long kepala kin continue man la usnem ban pelong ya kini exam teknik kede pat ka gamat ka bangile insngeu haka madam ares manar baderu ka i director jongka dar DERT te kini ka jing dawa ka jongi ru kade ka sur ka bawan na ki bobun balang kiba pure hapo ka dayat leni kibala dep ya ka DLED and leni ka BEd te kini ka long ka interest jongki samla jongki state di barak kowe tingila insngeu ya kani padi madam bila ong kuntu bila aya assurance ba on pelong ya ka MTET exam na dups nem arjar pesan pat on persyang kat bala na markum ba long menta ka DERT kala don ya kata ka jingtemu pan penlong ya ka MTET exam man laus nem te ka bakadu ni keren bat ka madam Aris Manar ha ke jingde bat ka scholarship jongki kena pule hapo ka dayat bat ya ka niru kala ong bala ya ka pisala ada sanction bat sa katukat ni por kan simsyo ya kapor ande sa stangkat do katukat ni ki kena pule kinyo no ya ka scholarship joki kata ke jingi kan jongi bat ka directorate of education and research training menta kasni